Kat banang mi kisngi ngiyo isyai bakajat ben riu jongi kelanang hiar arsut bat kelanang ngam siki krempu bon jong kajingjat bat haba pai ha baro kiliang kajat ben riu kala ring swai ring sedat bat i kumba kajat ben riu kala dap syak dekat no ya ka hok kasat bat ka ikhtiar kajat ben riu kasi da kita ki boar bam sap bampong ki balong ki nong shun bakrau tam jong kajat ben riu bat haba pai ru syaki nong yalam jongi amdai banga ben nenga penrem henreng yu isyai leng baki e baro baki babun kila duna ya kata kemensim la kajat ben riu bat la kari bat kata kemensim la kari kalahiar arsun haduk bakajat ben riu jongi kalong kumni Henry aingu ya ublai bahap dengkat kini kejeruit jerwat bat kisok kerdat bakajat ben riu kamat dang don hi kinong yalam ke badang don ke jing la kajat ben riu bat ke badang tiang buram ya ublai bat kumba kapau menta kalong pangila aruban penpau ya ka kerteng da ka buram iwei na kita ide iba arden basayamoy bat iba adal bat nongrum dai tang kini ke rang ba kasi ke badang pen isi syai ka mensim la kajat ka khong ba kajat ben riu bat kidang tiang ru ya ublai bat kajingkeli kalong yang abat dia pi bat ayu kada yang abat dia pi banle na kabenta kini kinong yalam ki ba penpau hadukat ni kawe na kita ki banga kwa ban ong hagani ka puar kalong kajingken mau kerpang ka jonga jong pi hagi jing duai jonga jong pi kada ka bor ka baklan yaki tungin duai kerpang na kabda jong ki ba ublai unang penskam bat unang ai bor yaki ne kinong yalam jongi Kenang baki nang la ban yang skam hakan nong rim jong ka jing shisha bat ka hak bat ru baki bor ka spa kimla ban thit no ya ka mensim idri bat ya ka jing shisha jong ki bat baki nang yo ru ya ka mensim sngorit bat ka bor ka jing klan ka jing ya teli baki nang la ban ya lami upai ba ka jela ha pedeng ka sok kerdat ka bakat kani bat ngin duai ru na ka bentaki wei pat kinong yalam hapo ka jela bakin long kinong yalam ke bating buram ya ublai Namar ka ribat kajat ben riu ka bamdan ye kinong yalam bating buram yu blai klempep kata kajat ben riu ka bainong jongka ka long hi ka jingjan ka ktien nga jong blai ru ka ong to duai to ya side ru na ka bantaki siem bat ke bakrau bat ri baro knang bangin yo ka jing em ka baseng bat ka ong ru hang ni la da ki briu jonga ye ki balakhat da ka kerteng jonga kin penret ya la de bat kin duai bat kin wat ye ka khmat jonga bat kin pai no na kalanti bomman jungki kumta dengan sngona bedeng ngan ma iki pop jungki bat ngan penkhya ya kari jungki de para nang chong jong ka jela ba ye jongi ka megalaya to ngin kan mau lang yo belai ha ka jing duai nang pangin yo ya kata ka jela ka besok ka besan ba u belai un sngo ye ka jing duai jonga jongpi bat ba un penkhya ru ya kari bat ka jat ben riu baru ka wei